Lese om ju kamja meno haga berthai. Tang naga dau ke jingile kai football. Kala Khie ke thma hadu sau sngi kala ne. Bar kala donru ke jingiak bar ke jingiakan at pasir kai. Hapadeng artylli ki tiens. Kane kala ja haga jingile kai jongri El Salvador pulsha yagri Honduras. Haga senam kat kendai spa andrip kendai. Kine kiri kide bang marjan ki badan hapok Central America. Haba pai si uput usam kari Honduras ke he sausha ya kari El Salvador. Penban ke jingdon briu pat ki bon ha kari El Salvador. Bat ki deiru ki briu ki ban kari El Salvador ki balaj ban buhai snong ha kari Honduras. Namar bala khamnya palat apo El Salvador. Bat kumba arpo persen ki nong El Salvador ki bayo ban buhai snong ha kari Honduras bat ki lakni ru wat ya ki Jakaram jong kinong Honduras. Kane kala penbitar ye kinong rap berkiterairi nagari Honduras bat kila dawas ndan no presiden ban le ye kini gibreo. Bat u presiden ke Honduras ulat thau ye ke wei ka an ke baki khan land reform law. Kane kalong ka an ke ba aibor ye kiterairi da ke bakni no ye ke jaka na kinong El Salvador na ka benta ban pendan kam no yala de. Kene ka an kala kalalong ke thma bar ke jinglumar hapedeng kini ki artylli ki ri ki marjan. Bat bun ki nong El Salvador ki bar la sha penyabru kene kala penlong ye kini ki artylli ki ri ban yisun thlong lu thlong sing. Kumta haus nam ka khandai spa an riup khandai shwa ka welcome ka ban salong ha ka ri Mexico. Kini artylli ki ri ki la dei ban ye khun persha ka wei ye ka wei ha ka jingile kai jongki bat ki ri ki ban job hakane ke jingile kai kin yo ru ban rung syapo ka welcome ka ban salong apo Mexico hak snam ka khandai spa nyo pho bat hak jingile kai ka baning kong klalong hak pratrik jon ka khandai spa andri khandai hak ri Honduras bat ka jingjob lara da ri Honduras bat ka ne ka jingjob ka ri Honduras klalong da ka bayo tham hak minute ka bakhadu bat ka ne pat kala penbitar ye kinong El Salvador haka bakut jonga jingila kai kala miru ka jingklumar bat ka jingya snam hapedeng kini ki artylli ki nongkershan jong kini kiri hadin ganela penlong pat ya ka jingila kai ka baar ka blalong hapo El Salvador haka kalsan terik ujon bat shwa kene ka jingila kai ka baar ki pat ba nongkershan jong ka El Salvador kila pentut thia ya ki player jong ka Honduras hadu baki player Honduras kim yo thia shu baro simen. Bat dagane ke jingle jongki kumne kala penthut ru ya ki player Honduras wat ban omla ban yele kai shu haka jingle kai persha ya ka El Salvador ka Honduras kala syaram de ka basung bat ka jingjob kala long marshisin bat hadin ka bakut jong jingle kai kinong El Salvador kila thombor ru ya ki nongreshan ka Honduras nagane kala mi ke jingklumar bat sakat thma haka baki nong Honduras kila her thma kala ye ki nong El Salvador ki ba syong basa apo kari Honduras bon ki dukan jong ki nong El Salvador ki badan apo Honduras kila sya thang bat bon ru ki breu kila sya penyap kila sya be no nagari Honduras bat ha ka jingile kai ke bakhadu ke balalong ha ka ar penriu trik Julai ke kendai spa andriu kendai apo kari Mexico ha ka bakari ka bejob ka layo ban rung sup sya ka warkam namar baka jingjob kalong marshisin bat kane kan long jingil kai ka balai no ba job arsin la ban ong ulayo ban rung chaka welcome bat ha kane ka jingil kai kari El Salvador kala job ye ka Honduras bat hadin ka jingil kai ka El Salvador kala penbena bat penkut no ye ka jingye dai hapdeng jongka bat ka Honduras bat hadin ka jing penkut ka jingye dai bat ka Honduras kane kari El Salvador kala her thma kala ye ka Honduras ban penbuthai lengba ki jetma ye ki kat lingsun bat kala don ru ka thmareng kau ha ka baka El Salvador kala siat yap ye ki nong Honduras bat nakari Honduras pat de kamla shu ban sha kala penphai kala da ka ba penbuthai ye ka kat lingsun ka ba he du jong kari El Salvador bat ye ka jakabu phniang bat nang ne ka thma kala nang klang ka jingyap jong upai ba babon balang kala nang jelai Hasua baga thma kanang jor berkenang kelang hapadeng kini ki artylli kiri tang na kadau jong ka kam football ka Honduras kala tho shika Organization of American States
bantu kelalem halor kani ban nagaliang ke Organization of American States latu kelar berkelamaham ting ya kari El Salvador balada kam sange no ya kini ke thma ka organization kan sakantai no da ka babai teng karu habaro giliang bat kumta ka jingtu kelar ka Organization of American States ha kini ke thma kala saiso bat kala kut no tangba ka jingisuk kala long shadu ka arpu pratrik Julai kat khandai spa prapau lane khatway snam kala yai bat kinong El Salvador ru ke besyong basa agari Honduras kim shem lalet pai shu syakari ke jongki bat ki syong ki sa Honduras tangba kala dan ke jing syak le ben bat bon ru ki bala syak penyap kelab no ha kene gari Honduras kene kelong ka history lane ke jinge thu khana syapang ke jingja ke basisha ka bala ja ha ke snam ke khandai spa drip khandai ha pedang kini ki artylli giri tang naga daw ka football lese menta la kan ja tang naga daw ka football kan long ka jingyap jung upai babun balang kan long ru ka jing ibe yang abat iapi kene kalong ka jingi tu balengkon play shibon